Te to mynta paralok sa shisien pat ngan pyni ïa phi ïa une uwei u jait jingthung. Une uba ngi tip baroh u dei u riew hadem. U riew hadem ma ngi ong. Te nga ngeit ba baroh ngi tip bha ïa une ba u dei u jingbam. Ha ka por mynta lei ngi ïa shet ja ruh, ha ka por ba nga dang khynnah rit ruh ngi ïa bam ja da une u soh, da u riew hadem. Te kaei kaba nga mut ban pyni ïa phi ka long ïa une u saiñiop. Peit une u saiñiop, ngi ong u saiñiop, u shñiuh jong u riew hadem une. Une phin tip u long dawai uba bha haduh katta katta. Shet ïa une u shñiuh, shet ïa kine. Peit ki long kum ki ksai khwai doh. Bad u ksai khwai doh thik. Ki ksai khwai doh kiba bun rong bha. Une ruh u bun rong. Te ngan pyni ïa phi sa uwei hangne ha jrong ne haneng don uwei. Peit une uwei. Une da u lieh peit. Ki long te long kum ksai khwai doh hi thik. Kumto kum ksai khwai doh. Te kaei kaba nga mut ban batai ïa phi ka long ba u long dawai kumno, u dawai uba kumno, u ïadei kano ka jingshitom une u saiñiop hadem. Ngi ong u saiñiop hadem une, ktien jong ngi shane. U dei u shñiuh jong u riew hadem. Te une u long dawai, u dei dawai khlai. U dawai khlai sngap bha mo, u dei dawai khlai. Phin shet ïa une hapoh ki khiew. Nangta phin sa dih ïa kato ka jingshitom ka jong phi kiba don jingpang khlai. U dei ita ki bynta kiba nga kwah ban batai ïa phi. Ym dei ba nga pyni nam ïa une u riew hadem, hynrei ïa na bynta jong une u shñiuh, u saiñiop. Te hangne nga don ruh bad kine ki muli. Une u dei muli, peit une u la phuh syntiew long kumto. Syntiew, syntiew. Kine ki dei kiba dang pat phuh syntiew, ki dang khreh phuh. Une muli ngi ïa bam jhur, ngi ïa rep, ngi rep ïa u ban pynlong jhur, ban bam jhur. Te hot ïa shaw bang muli naduh soh. Kum une. Une te la long soh peit kumto. Kumto ruh bang. Tang ba ngan ong ïa phi, phin tip ba une u muli, une u sla muli ruh u long dawai. U long dawai. Ki ong ruh dawai khlaiñ ïa une ki ïa bam. Ki briew. Don kiba bam im beit kumto khew khew. U long dawai snam, lada phi bam phi nang ban bam beit. Kloi bha ban tei ka snam, lada ngi nang ban bam, lada ngim nang ban bam, lada kano kano jingbam ruh ha jaka ba kan tei. Ka long bih pynban, ka pynsniew pynban ïa ka met ka jong ngi. Te lada ngi nang ban bam hi u long dawai ban ïarap ïa ka met ka jong ngi. Te kaba kham sngewtynnat hangne ka long ba phin tip une u kymbat, ha une u jingthung, une u muli tei, une u dieng. Te lada phin bam une u snep, u long kumno phin tip. Bam une u snep ka sat, sat basia kumto. Haba nga ong sat basia trai ngi sngewthuh, ngam tip phi ïa sngewthuh, phim sngewthuh, hala hala ka rukom kren ngi te ngi ong sat basia. Long sat basia kumno re, u ïapher ka jingsat suk mynken. Sat basia kumno re. Te ta ka daw nga ong ïa phi ba u long dawai na ka bynta kito kiba shong maw pat de kan, utei u snep, u snep jong muli. Phin bam kumto sa pyrshang ban bam. La ka long ne em kumba nga ong. Ka sat basia ka jingsngewthait ka rukom sat kam da sngewtynnat. Te dei kata ka daw nga ong ïa phi ba kito kiba shong maw kin hap lada phin bam ïa u snep muli. Ïa u snep jong une u muli kein. U snep jong utei u soh, ym dei re une u sla. Une u sla te kumba nga ong long dawai na ka bynta kiba bam im kumne, kum ka masi ka blang, te utei un ïarap ban tei ka snam ka jong phi. Kita ki dei ki bynta kiba nga kwah ban batai lem hapdeng jong phi. Te tang kumta hi paralok, ngin sa ïashem pat ha kawei ka por.